Saphriang Stet kani ka video balik klam akor UMDC ke NPP ubadai negara hills ya kani ka Kynthei da kaba Kdup Ieid bat do Ieid jaka ha kani ka video ngila ban sakhi ba uai udukhat ka GHADC ubadai UMDC bat ubal atip kertengru kum u Nehru di sangma bat ubadai na kaseng NPP na po ka among para constituency hakaba ula Kdup Ieid bado Ieid jakane ka Kynthei hadian ka jingmi kane ka video na kaliang kipat ba kipan pau ka jing saukhya bat kran persya ya ka jinglong klam akor kum kini kinang mi khamat hakaba om iya hapshu ban syakri pat ba bat kasawaru kasur na kipat ba badai ban shimkhya bat penstom ya kum kini ki jingle klam akor watla kidei kiri upat ba lani wala laki day kinang mi khamat People belonging